kitab Jeremiah nong itu lupa kalan nong kabakatra kadukhat khatra hadu arpo ti kipat ba kila yoong yangin ya thau buit bersha Jeremiah pendan kiling do kiban hika yangi kibriu kibastat ban ai buit yangi bad kinong itu lupa ban pen bana ya ko khubor Blei yangin ya wo dong bersha yo bad ngin ya I no ban snap yo kumta Jeremiah uladwai ko kenrat to snap ya kaba ngong patu shashkor ya kata kaba kinong shun jonga ki ong persha ayanga hato kajing sniu kalong kabainong ya kajing bha kilati a kathliu bangandup lad haka to kin mau kumno ngalawan shame bad ngala penkren na kabenta jonki bamen omle a yaki da kajing bitar ktien jong utrai kasam lai pu wei kat khot saw du san bad khat lai hadu khat san tu plat yanga na kajing riam balapen up yanga namar melong kaja kari jonga hakikti jong me nga id yala kaminsim bela siuspa yanga kotrai ko Blei kajing shisha da shisha kajing sngo triam baro saudong ngayo sngo bun ki ba pasyaw ba ki thau poit lang persha yanga ba ki ya silla ban shim ya kajing im jonga henry nga shania hami kotrai melong Blei jonga kajing im jonga kadon ha kikti jong me tu pelat yanga na kikti jong kito ki bashun yanga ka gospel kat kum Matthews buku tilandong ka arpo ka record khat nyo hadu arpo pra habau jisu uralit kiu she Jerusalem ula khod kirpang yaki khat arngut ki sanran ki badang yat badu la grand jar jar haki menta ngidang kiu sha Jerusalem hangta yaw khun ubriu ansa id hakirang ba lingdo bad ki start an kinsa pen rem yu banyam kinsa id yu sha ki gentle ki bandki ben yu kin simpat yu bad kinsa nartna yu henry hakasngi ka balai un sami bad kakmi ki khun uzebedi kalawan shau jisu badla ki khun kala dem ngon na khamat jong bad kala kerpat ai na ayu phikwa jisu ulakili yaka kala jabab tu kular hakine ki khun jonga arngun kinshong uwei hakamon bad uwei hakadyang jome ha khima jome phimtip ayu phipan ujisu la jabab yaka phila mo bandi ya khuri bangadei bandi kila ong ngila nyuma phinsadi ya khuri kumbadi manga henry omdei manga ubaai jaka shakamon ni shakadyang dei ukpa janga uban ai jaka ya ki ba ulamang habaki wei pat kishiphogut kisanran kilio smo chaphangane kila ingkhong yaki armut shipara kumtau jisu la khotlang yaki baro bad ulaong phitep kumno habdeng kiriu perthei kido ki badan kabor senshar ki pensngo yela kabor halor jonki bad ki bakrau batri ki le traikli halor jonki henry kani kam dei banlong hapadeng jongpi ladau no kwa banlong rang ba du udei banlong ushakri ya ki weipan ladau no kwa banlong kli du udei ban shakri ya baro wadu khun udriu shem lawan ba undup shakri yu ulawan ban shakri bad ban ai yala kajing im ban siuspa ya baro ka gospel jom utrai